Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 977445680 lane 986532198. Ka Raid Marwet ha Ri Bhoi District kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Mylliem, ha ka 7 tarik u Naitung 2023 ka la thaw ïa ka komiti kaba la tip kum ka Raid Marwet Development and Social Welfare Committee, kaban peit na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong bad ban ïada ïa u pud u sam. Naba kane ka shnong kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya ka don markhap bad ka khappud jong ka jylla Assam. Na ka liang jong ki nongïalam ka komiti, ha ka 29 tarik u Naitung 2023 ki la leit ban ïakynduh ïa u Syiem Raid jong ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, ba un ai ïa ka jingithuh bad ïa ka jingkyrkhu kyrdoh khnang ba ki nongïalam jong kane ka komiti kin dup lah ban trei bad ban ai ka jingshakri na ka bynta ka bha ka miat hapoh ka Raid Marwet. Ki nongïalam jong kane ka komiti ki kynthup ïa u Bah Munu Shakwa kum u President, u Bah Liam Pator kum u General Secretary, u Bah Dominic Lyngdoh bad u Bah Nicholas Manar kum ki Treasurer bad kiwei kiwei. Ka kam jong kane ka komiti jong ngi ka long hi namar ka bha ka miat jong ngi u paid ka Raid Marwet jong ngi. Por ngi don hangne u Secretary u Liam Pator, Assistant Secretary Rajesh Shakwa, Assistant Secretary Sakrati Sopdang, Vice President Ridrik Nongrum, Vice President Raja Lapang, Treasurer Dominic Lyngdoh, Nicholas Manar, Legal Advisor Rumol Syiem, Liba Shakwa, Public Secretary Rap Sopdang. Kine ki member ngi kiba. Kane komiti ka long ba ngi i ba ka rukom synshar khadar jong u Syiem hangne i ba la kham synjor. Te nangta ban pynbit pynbiang ïa kane kam synshar khadar ngi la form ïa kane komiti. Te ha kajuh ka por kane komiti kan peit ruh ïa kine ki jaka ki puta ne ki pud ki sam jong kane ka raid ka jong ngi. Khamtam kum kine ki jaka ki jong ki law kyntang mo, na por sha por kine ki la sdang ban jah noh. Te kine ki dei kam ba ngi ba khmat eh ba ngi ki komiti ngin ïa peit ïa kane kam. Im ha kaba dei ba kane komiti jong ngi u kubur hi u ong ba biang bha u ong namar ba ki dei ba ka dei hi ban don lut mynshuwa ïa kane komiti tang ba to mlei u ong ba phi na ïa trei tang ka. Ngi kwah na ka liang komiti ba ngin trei hakhmat bad pynbha ïa ka imlang ka sahlang bad pynroi ïa ka ïoh ka kot hapoh ka ri ka raid. Ban don kata ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh ka ri ka raid. Tang kata na ka liang komiti ngi, ngi thrang eh hakhmat. Ka thong ngi hakhmat. Bad ban pynbha ka synshar khadar ban hapoh ka ri ka raid. Jingthmu jong ngi ban pynneh pynsah ïa kane ka khyndew ka shyiap ruh. Bad ngi dang i ba day by day man ki sngi man ki por ngi i ba ka Assam ka nang encroach ïa ka raid jong ngi ruh. Bad ïa ka Meghalaya jong ngi baroh kawei ngi kyrpad ïa ka sorkar ruh. Bad da kane ka komiti hi ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan peit lem namar ka ri ka raid jong ngi ba kan neh ban pynsah ïa ka khyndew ka shyiap.